sha pynherkrat ïa une u nongïalam jong ka seng kaba khang pyrshah ban bam doh masi hapoh North East sha ha ka jylla Mizoram, hadien ba u thmu ban rung be-aiñ sha ka jylla Mizoram ban pyrshah ïa ka jingpynïap masi bad ïa ka jingbam doh masi hapoh ka jylla Mizoram. Une u nongïalam jong kata ka seng Yatra, u Swami, u la ong ba ka jingbam doh masi ka dei kaei kaei kaba ym lah ban mutdur bad ym lah ban pdiang lada baroh ngi ïadon lang ha kajuh ka ri, kata ka ri India kaba dei ka ri jong ki Hindu. U Swami ha ka jingdon jingmut jong u ban wan shapoh North East ban ïaid rally ban ai jinghikai ïa ki nong North East ban pyrshah lane ban khang noh ïa ka jingbam doh masi, u la shah pynherkrat, u la shah kyntait ha kiba bun tylli ki jylla kiba don hapoh North East India. Ha kaba u la shah kyntait nyngkong duh eh ha ka jylla Arunachal, kata sa ka jylla Nagaland, kata sa ha ka jylla jong ngi ka jylla Meghalaya, bad mynta pat sa ha ka jylla Mizoram u la shah kyntait ban rung shapoh bad ban ïaid rally pyrshah ha kaba ïadei bad ka doh masi. Ha kaba ïadei bad ka jylla Meghalaya, u Swami, une u leader jong kata ka seng Yatra, u la ong ba un ai case ïa ka jylla Meghalaya ïa ka Shillong Airport naba ka kyntait ïa ka jingthmu wan ïuh kjat jong u hapoh ka nongbah Shillong ban pyrshah ha kaba ïadei bad ka bam doh masi. Ha kaba u la ong ba un ai case, kata un rah ïa ka case jong ka Shillong Airport hapoh Supreme Court, kata hapoh ka nongbah Delhi. Bad ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba jia mynta ka taïew, hadien ba u thmu ban leit sa sha ka jylla Mizoram pat, ka jylla Mizoram ka la kyntait ïa kata ka jingthmu jong une u nongïalam. Ha kaba ki seng bhalang jong ka jylla Mizoram kiba kynthup ïa kane ka MZP lane kata ka Mizoram Zirlai Pawl, ka la ong ba kam sngewtynnat da lei lei ba kin wan ki briew lane ki group lane ki seng bhalang na shabar ba kin wan ban rung be-aiñ hapoh Mizoram bad tuklar ha kaba ïadei bad ka culture lane kata ka bam ka dih, ka jinglong jingman jong ki briew jong ka jylla Mizoram. Ki seng bhalang ki la ong ruh ba lada kine ki briew kin wan rung be-aiñ, kin rung da ka bor, kaba mut kan sa mih ka jingïakulmar kaba shyrkhei hapoh ka jylla Mizoram. Kumta na ka liang jong ka sorkar jong ka jylla Mizoram ka la kyntait ïa ka jingthmu wan rung jong une u Swami ban pyrshah bam doh masi hapoh ka jylla Mizoram.